Kane ka dei ka Batesi TV. Ki trai jaka kiba don markhap bad ka ri Bangladesh kaba hap hapoh War Jaintia ryngkat ka Coordination Committee on International Border, CCIB, ki la rai ban leit tur sha Additional Secretariat ha ka 18 tarik mynta u bnai Risaw ban dawa na ka sorkar jylla ba kan pynsangeh noh mardor ïa ka jingleit jurip khappud ban ker saiñ arshah. Ïa kane ka rai la shim ha ka jingïalang paidbah kaba la long ha ka Sisetjaiñ ha Dawki, ha kaba la wan ïashim bynta da ki nongïalam shnong, ki trai jaka bad ki nongkitkam jong ka CCIB. Haba pynsngew ïa ki rai ha kane ka jingïalang, u Bah Sokynjai Myrchang, Chairman ka CCIB, u la pyntip ba kawei na ki rai ka long ba ha ka 18 tarik mynta u bnai Risaw, kane ka kynhun kan leit ban shong kyllaiñ myngngor ha khmat ka Additional Secretariat Shillong na ka bynta ban dawa na ka sorkar ban pynsangeh noh mardor ïa ka jingleit jurip khappud ha ki thaiñ War Jaintia. Kawei pat ka rai ka long ban dawa na ka sorkar ban pynkhreh kam noh ïa u Deputy Commissioner ba mynta uba khmih ïa ka West Jaintia Hills District, namar um shym la sngap shuh ïa ka sur jong ki paidbah, hynrei u la leh marwei bad jurip ïa kine ki khappud. Ka rai kaba lai ka long ban dawa na u CM ka JHADC ban pynduh pyndam noh ïa ka No Objection Certificate kaba la ai jingbit ban jurip ïa kine ki jaka ha khappud. Ngim pat ju ïohsngew ha kane ka state ka jong ngi ïa kata ka section 186 ban ai ïa ki nongrep bapli kiba la dei kita ki voiceless, ki bym don voice ban kren, hynrei la wanrah pynban da kata ka section 186. Na ka liang DC, na ka liang jong ngi ngi ong ba dei pynsangeh shisyndon ïa kane ka survey ba pynban weng shisyndon ïa kato ka aiñ 186 kaba ngim kwah ban ïohsngew. Ba ngi ïa mynjur nongrim ba ngin ïa pynbeit ïa u pud u sam da ka lynti kaba jai. Kaba ar ka long ba ngin ym ailad ba shi inshi na ka jaka ka puta ka jong ngi ka leit sha kawei pat ka ri. Kaba lai, lada ka sorkar ka leh ban bor na ka liang ka jong ngi, ngi long ba la khreh ban wan ban ïohsnam ha kane ka jaka ka jong ngi. Committee ka la tyrwa da kawei ka sur sha phi u paidbah ba kin pynlong ïa ka dharna, ka jingïashong kyllaiñ myngngor. Bad ïa kata ka jingïashong kyllaiñ myngngor ngi jied ïa ka jaka ha Shillong ha khmat Additional Secretariat. Ka tarik, lada ngi ïoh ka permission na ka District Administration, ngi buh ïa ka tarik 18 tarik u bnai October une u snem 2016. Naduh dang step. Mynta ngi kwah ban ïohsngew na phi ki paidbah. Kumno phi sngew? Phi mynjur ne em? Phi kwah ne em ban ïaid sha Shillong? Ngin ïa shong kyllaiñ myngngor. Ngin ym leit. Ngin ym leit shatei ban thaw jingkulmar. Ngin leit da kaba jai jai. Ngin shong da kaba jai jai. Bad ba ngin pynsngew sha ka sorkar ba ka dei ban pyrkhat ïa kane ka jingeh, ïa ka jingleh thomngor ban knieh ki jaka ki puta ki jong ngi, ban pynngat ïa ki shabar ka kper fencing. Ngin leit da ka lynti kaba jai jai. Mynjur. Long mynjur te. To. 18 tarik kata. 18 tarik jong une u bnai October. Ngin pynlong ka dharna hangtei hapoh Shillong. Kaba ar, ha ka jingïadei bad ka jingim NOC, No Objection Certificate, jong ka District Council, Jaintia Hills Autonomous Council, ïa ka sorkar lane ïa u DC, ba un shah ban ker kper ïa kine ki jaka jong ngi, naduh Jaliakhola shaduh shane sha Dawki, kiba hapoh Jaintia Hills. Nga sngewsih ban ïathuh ïa phi ba ka District Council, hapoh ka jingïalam jong u Mashiphet kum u CEM, kim shym la wan sha ki shnong ki thaw ki jong ngi, kim shym la wan sha ki jaka ki puta ki jong ngi ban ïakynjoh ktien bad ngi, ban kylli na ngi shu ai la ka ai ka No Objection Certificate. Phi sngew kumno? Nga sngew ba dei ban condemn ïa kane. Mynjur ban condemn ïa kane. Ïa kane ngin pynpaw, ki kyrpad ïa ki paralok jong ngi na media ba kin rah ïa kane ka khubor ba ngi condemn ïa ka jingleh jong ka District Autonomous. Council. Ha ka jingïadei bad kane, ngan ïathuh ïa phi ki para shnong ki para thaw ba na ka liang u Doloi Satpator ki la shim da ka rai, ki la pynlong ka 26 tarik ïa ka meeting hall Tapur da ka rai jong ka elaka. Bad ïa kata ka rai la tyrwa biang ha ka jingkhot jong u Doloi na Satpator ryngkat bad kiwei pat ki elaka, elaka Nongtalang, elaka Darrang, elaka Jowai, kiba don hangne hapoh border. Ha kata ka jingïalang ngi la shim ïa ka rai bad sa shisien ngi la ïakynduh ïa ka District Council hangtai ha Jowai ban ïakynduh ïa u CEM ban pan jingshai na u bad ban kyrpad ïa u ba un revoke, ba un pyndam noh ïa kane ka NOC ïa kaba la ai sha u DC. Sngewsih ban ïathuh ïa phi, la pyrshang ban ïakynduh ïa u, ym lah ban ïakynduh ïa u, u pyni daw ba u bun kam shatai, um don hapoh station. Ynda ba la phone ïa u ruh, wat tang ka phone ruh khlem shim. Ngi la pyrshang lai sngi saw sngi. Ngi la shim ïa ka rai te Amlarem, ngi ong ba ïa kane ka jingleh jong ka JHADC hapoh ka jingïalam ka jong u CEM, ngi dei ban leit mudui sha ka court, Meghalaya High Court, ba kan ai ka stay order halor ka NOC ba la ai da ka District Council. Phi mynjur ba ngin leit sha court ban pynkylla ïa kane ka NOC ïa kaba la ai da ka District Council? Balei ka District Administration, balei u DC u don bor dei namar ka jingleh ka District Council? Shi mardor, sngew ngi dei ban leit ïa ka ban pynïoh ïa ka stay order na ka court ïa ka NOC. Kaba khadduh, ka resolution, ka rai kaba mention hangne. Nga sngew ba halor ka jingleh donbor jong u DC West Jaintia Hills, kaba nyngkong u invoke lane u wanrah da ka section 186 IPC, ka mut ban pynkbum ïa ngi, ban set ïa ki shyntur ki jong ngi. Ym ai lad ba ngin ïakren. Namar ba ngi ïakren, ka pynpaw ba ma u u sngew ba ngi pynwit ïa ki nongtrei sorkar ban leh ïa ka duty jong ki. Bad haba ngi leh kumta, un pynkem ïa ngi da ka aiñ 186 IPC. Nga sngew ba ngi dei ban pyndem ïa, ban condemn ïa kane ruh. Lada phi sngewthuh ïa mynjur, ngi condemn ïa kane ka jingleh u DC bad ba ngin dawa ka sorkar Meghalaya ba ka dei ban pynkynriah jaka trei ïa u DC. Mardor. Ïa. Ngi dawa ban transfer ïa u DC. Ngi condemn ïa ka jingleh ka jong u. Kine ki lai tylli ki resolution. Balei transfer ne pynkynriah jaka ïa u? Kine nga sngew ba ki long ki adoption kiba ngi la shim ha kane ka sngi. Bad ha kano kano ka por kiba ngi donkam ïa phi ki paidbah, lada ngi ïoh ïa ka permission na ka liang ka District Administration for East Khasi Hills, ha ka 18 tarik ngin leit sha Shillong ban pynlong ïa ka jingshong ka nongor ban pynpaw ïa ka jingpyrshah ka jong ngi ïa ka jingleh donbor jong ka sorkar na ka bynta ki jaka ki puta ki jong ngi bad kine kiwei kiwei. Kane ka dei ka Batesi TV.